khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Shi sngi hadien ba ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier, kawei na ki seng nongkhaïi jhur, ka la pynpaw da kaba pynbna ban sangeh thep jhur, ki nongïalam shnong bapher bapher, kynthup ki nongrep, ki la wan ban ïakynduh ïa ka association ban weng noh ïa katei ka rai. Ki nongrep ka thaiñ Thynroit, Mawlali bad kiwei kiwei pat, ki la pynpaw ka jingdiaw mynsiem ban ïohi ïa ka rai ka association ba kan ym thep jhur. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh ba lada kim shim jhur ki nongkhaïi, kan long ka jingeh ïa ngi bad shano ngin leit die ïa ki jhur. Mynta kan ïa wan shane lang pynkyntiew ïa ngi sha lang da long ba lah da long kham ïa pynim ïa ki ïew te, ïew ki hat. Da long ba lah kin, da long ïa kata ka jingleit ki jingwan kumno ba lah kumno ba lah da ngam tip ïa kata te. Mar u leit sha kawei ka bar te mo. Mar ngam tip ngi ïa rep long. Te kan lah ïa wat ngi kine kine ki ba kham ïa kham bit long ba ïa thmu ïa kita kan. Kan lah ïa wat kata ka jingim kin. Mar ngi share mar ba ai share mata ka ïoh ka har kam biang. Ka ïoh ka har kam biang mar ngi la shu ïa dei kat shi ba lah shi ba share. Tang ba ei ka ïoh kaba kham biang kham dei. Ngi ruh sa ïa wat kita. Ta shane u phyrnai ba ki ïoh pun ki ba thied mo. Te ngi wan ki tu ïa ngi sia kan. Tang ba lah to ïa ki ïa ki dor kaba biang ba biang. Da long kaba lah ngam hong ïa kata ka lah kham lah ngam tip. Da long ba lah to ïa ki ïa ki sakmat ïa ka hak. Nang man ïa kata ka jia than. Nga sngewthuh man ka por ym dei ba long ta mo ban leh ban lah ta ka dei ba katkum ka jingbam jong ka ïew ta jinglah jong ka ïew. Ym dei ba leh ba khnang than ïa ïa nongrep leh ban than ïa nongrep nong shong katkum ka jingbun jong ka mar jingduna jong ka mar kham bam ka ïew ym lah bam jong ka ïew namar bun thaw. Te namar ha ka jingshisha ïa kum ki nongrep ngi la ïalum lang na Thadan, Thynroit, Mawlali, Umsaw, Mawpyshong, Mawbiah. Ym dei ban ym lah, ym lah jingshim ka dei ka briew kin. Man ïa poi shane na, namar ba ka jinglong jong kane ka pyrthei jong kane ka mariang kam shim ïa ban don shibun ma, ïa poi noh tang khyndiat kin na. Na ta ka daw, na ka liang jong ngi kum ki nongrep, ngi pynrem jur kin ïa kito kiba kren ïa to ka jinglang hangta Thynroit. Namar ka jingsawa wan pynsawa hangta Thynroit, Mawlali, Umsaw, Mawbiah, hangta ter ter, ong ba don kata ka jingïalang na ka bynta jong ngi ki nongrep. Hynrei ki nongrep ki la ïa mih ban mih mynta ïa kine sia ki nong, ta ki nong pynlei shalan ïa ki sur ban ïadon lang bad ki da ki nonglum ïa kita ki bynta ha kaba ïadei bad ki nongrep la mih mynta ïa ban ïa pynban ha kata ka liang ka dor mane ha ka baroh ba ïadei hangta. Pynban kam long kin kumta ka man ka long ban ïa ba pynsngewsih ïa kum ki nongrep. Namar mynta ka jingïap jong ngi namar ba der ta ka mar ba man isa. Dei ka mar ba riap ba mar ïa man hata mar ïa dei na hai. Te kumne sia u nongkynjia shalan ro mar dei ba sngewthuh ïa i u nongriang. Ka long ha ka dor ban pynjia noh ïa ka kam ban pynlei noh shaphang. Mar ong ong strike noh hein khang pisa kum u nongthied long i da la ïam i u nongriang. Namar dei ban sngewthuh hai kum u nongthied ruh i u nongdei. Ji la lum la man. Te dong a kamar man ram te ya. Long pyrkhat kum pisa ko ro nongthied ka long kumno. Te u lah na pynthied na i kamar na u lah ban pynsangeh wan na ban i kamar. Kum ji u nongrep la kwah na man pynlei na i kamar. Kamar beliak la du kamar halum. Te Mynta ka ïew ruh kwah hai namar ban pynshai ban ïa ka ïew ban lah ban pynsngewtynnat lang ïa u nongriap bad ka dor bad ka jingthied pisa ïa namar ban ïoh ïa da ka jingsngewkmen ha ïing. Pynshai ka dor ka miet mynta kumne ki mo. Na ka liang u Sordar ka shnong Thynroit u Bah Harkin Warjri u la ong ba ka jingsangeh thied mar rep ka la pynlong ïa ki nongrep ban ïakren bad kyntu ïa u kum u nongïalam shnong ban ïakren ïa ki nongïalam ka association ban ym sangeh thied jhur. Ki nongrep ki ong ba lada sah sa tang mynta ka sngi u kubi u la duh. Ka association ha ka jingïatreilang bad ki nongrep bad kum ka kynhun kaba ïatreilang bad ki paidbah ka dei ban thied ïa ki mar rep bad ban ïarap ïa ki nongrep. Kum u Sordar jong ka Dorbar Shnong Thynroit. Te hadien ba ka don kato ka jinghuri hura kine ki ar sngi lai sngi. Te nga nang ei hapdeng ka session bad kiwei ki kynhun kiba ngam da kwah ban jer kyrteng. Te nga nang ei ba ka jingsangeh thied mar jong kane ka session ryngkat bad kine ki nongkhaïi kiba dei nangta na poh shnong. Nga ei ba ki paidbah mynnin bad mynne mynstep ki la phone bad ki la kyllei ïa nga ba sngewbha lada long kaba lah da ka jingsngewrit nga wan ban kyrpad sha ka session ryngkat bad kine ki nongkhaïi kiba dei na poh shnong ba kin sngewbha ban plie ïoh lane ban leit thied ïa kine ki mar. Namar ka jingud jong ki paidbah ki ong ba lada ngi sah soh mynta ka sngi, la step u kubi u la duh. Ngin ot la ot shano, ngin leit buh sha ïew katba lah eh. Sha ïew kano ïa ka lah ban bam, namar ka ïew mynta ka long kumne. Te nga ei kumba ka session baroh shu katto ki ïatreilang ryngkat ryngkat bad u paidbah ha kaba ïadei ban pyntyllun ïa kane ka mar riap. Nga kwah ruh kum u nongïalam paidbah ba sngewkhih ïa ka jingdonkam jong u paidbah ba kin sngewbha ban wiar noh ïa kane ka jingsangeh thied jhur ba kin sngewbha ban leit thied ïa une u mar riap jong u paidbah khnang ban lait ktah ïa ka ïa ka shon jong u paidbah. Phi tip u kubi haba sah shi sngi ar sngi ba u la pyut noh. Te wat ha ïing jong nga ki para ki ïa kyllei. Peit habar ba mut sdang ban man ban ap ïa ka dor hynrei mynta la long noh kumne. Te nga kyrpad ïa ka session. To ai ba kaba la leh ka la leh noh, ki paidbah ki tip ïa kato ka jingjia mynta shnong, ngam kwah ban kren ei ei. Te ka dorbar shnong ka don la ka jong ka bynta. Te tang kane kawei kaba shuwa ba ngan pynkut nga ong ki paidbah ki tip bad kin bishar kaei kaba bha bad kaei kaba bha, kaei kaba lait bad kaei kaba dei. Te nga kyrpad ïa ka session ruh ba kin sngewbha ba kim dei ban ñion lane ban shim kabu ïa ka jinglui lui jong ki nongriap ha ba ïadei bad ka dor ka mut. Te nga kyrpad ruh ba da long kaba lah ba nga nang ei ba ha kine ki sngi ki mih ba ki ong ba lada long kaba lah ki kwah ban shai ka dor. Te na ka liang ka jong nga ïa ka session, lada long kaba lah ha kine ki sngi kiban dang wan, nang ïamir ba nang ïatip bniah ba kumba kwah u paidbah ngin ïatreilang kumta. Ba ngin nang ei ba u nongriap khlem u nongkhaïi, u nongkhaïi khlem u nongriap mut ym long. U nongriap lada ym don u nongkhaïi shano lei, u nongkhaïi khlem u nongriap kumno ïa khaïi kane ka mar. Ngi kwah ba kata ba baroh kan don ka jingtreilang bad nga wan ban kyrpad ba sa shisien ba kin sngewbha ban wiar noh ïa kane ka jingpyrkhat thied jhur, ba kin sngewbha ban ïa thied noh ïa u mar naduh kubi, naduh sala, naduh kiwei kiwei ki mar dei jong ki nongriap ha kane ka dong bad ka thaiñ jong ngi Nangthiaw napoh Thynroit Circle kiba kynthup sha kiwei kiwei pat ki shnong kiba marjan. Te tang kumta hi na ka liang jong nga. Te ngam don ei ei ban ong. Te khublei shibun. Ryngkat ngi don lang bad u Sordar Malali. Te mynne ka jingkor na ki paidbah, ma Sordar. Ïa Sordar la kor, ïa nga la kor, kim ju kor ki nongriap ïa nga. Kim ju pyntip shaphang kane ba ki mar riap ba ki sah. Namar nga ngam dei u dei nongkhaïi. U nongriap nga tip ba ha ïing nga shem riap ïa lade ngam riap ruh te mo. Te nga sngewthuh ba ki paidbah kum nongïalam paidbah pat ki ong ba ka don ka jingïeit kaba khraw lada long ha kane ka rukom. Te sngewbha. Te wat nym sngew ïa kiei kiei. Kum ka session kaba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ban ïakit ïabah lang ïa ka bit ka biang jong u paidbah nongshong shnong ha kaba ïadei bad ka mar riap. Sngewbha ban ai ka jingtreilang ban pynlait ban thied noh ïa une u mar riap. Khublei shibun. Te nga wan shane ngi kynduh bun to ki nongriap ki don. Te ngi kynduh ruh Sordar khlem da ïa pyrkhat shu ïa phone na la poi shane. Ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga ïa ka session ba ong ki sngewbha ka session ba kin sngewbha kin ban pynlait noh ban leit thied noh ïa kine ki mar. Te nga kyrmen ba ka session ruh trai ba kin sngew haba ngi wan na ka lynti kaba dei. Ngi wan na ka lynti kaba dei. Man ngim wan da kiwei pat ki lynti kumba ngi ong ba kino kino ki bym shai kiba shem ka jingïeit, kata ka mut wan sa sha ka miej ban ïakren ban ïasngewthuh kaei ban lap ïa ka jingshisha bad ka bym shisha. Dei na kata ka daw naduh shuwa ban long kane ka jingpyrkhat ngi la wan ban ïakynduh ban ïakyllei. Hato ka session phi ñion ïa u nongriap, phi ong phi hukum ïa ki nongthied. Mynta ban thied beit 5 tyngka, 5 tyngka, ban thied beit 6 tyngka, 6 tyngka, beit 10 tyngka. Ong ïa ym don kum kata. Ym don kum kata. Peit na kane shi sngi ïoh phra. Phi la ai hi na ka ïoh lockdown man kane. Ni ka ïoh mynta. Le ka chawle ym don ïoh don na. Ka dei ka jingïeit suda. Te kat shu phai da ka jingïeit. Te na kata ka daw. Namar ym dei ka jingïeit kaba kynthup tang ïa ka Thynroit Circle, ym dei ka jingïeit kaba kynthup tang ïa ka Mawkynrew constituency, hynrei baroh ki paidbah nongriap kiba don ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, kiba riap kubi, kiba riap phan, kiba riap thur, baroh khoit ki ïakynduh lut jingïeit. Namar ïa kata ki paidbah ki tip ba kaei ka jingïeit lem bad ka jingwan jong kane ka khlam, no? Jingwan jong kane ka Covid. Te baroh sawdong hi kin ïa. Ka ïoh ka har phi nai, ka ïoh ka har ym don. Te na kata ka daw ba Mynta nga sdang ban plie kine ki ïew, ka mut ba nga kwah ruh ba na ka liang jong ka association ruh ba kin ym pynslem shuh. Da long kaba lah sngewbha mynta mynta noh thied noh ïa ki mar khnang ba ki paidbah kin don biang, wat la ki rit mynsiem kin don biang ha ka jingkyrmen. Namar nga tip ba bun ki nongshong shnong ki thied mynta ba Blei Kynrad ki riam, ki thied ïa ka sboh sir ka bariam, ki thied da ki shimram. Te mynta ba la ki pyut kai noh to ha lum, kumno kin sew ïa ka ram? Haba ïadei ka sboh, haba ïadei bad kiwei kiwei kiba jingdonkam jong ki haba ïadei hapoh ïing. Na ka liang jong nga kum u sordar shnong jong Umphyrnai, te namar ba hapoh Umphyrnai ka dei ka jaka kaba ki briew, ka kam kaba ki trei kata mut long jan 50% lane 60% kata mut long ki dei ki nongriam. Ka dei halor ka jingkynrum kynram kaba mih, kumba ka jingkhem dor jong ki supplier. Te kata ka dei ka jingpynsngew na ki, na sharum shaneng. Ngam tip ha kaba dei ba kata ka bynta, te hynrei nga sngew ba ka long kumta. Te na ka liang jong nga haba ki paidbah nongriap ki wan ud, te na ka liang jong nga nga don hi kata ka jingsngewkhih na ka por sha ka por ha kaba dei ba kine ki nongriap. Te na kata ka daw na ka liang jong nga hi nga kwah beit ba nga kyrpad beit ïa kine ki Khasi Jaintia Fresh Vegetable and Supplier Association ba kin sngewbha ban bteng biang noh ïa ka kam nangne shakhmat kumba ju long. Khnang ba kan lait na kano kano ka jingshah ktah ïa ki nongriam. Namar ba kum ha kine ki por ka dei ka kabu jong ki nongriam ba kin ïoh ban pynïaid ïew ïa ki jhur lajong. Namar ba teng teng bun ki nongriam kiba la shu shim da ka ram ha kaban riap. Hynrei lada kin ïoh da ban die ka mar, kata ka mut long ka ktah shibun. Ha jaka ba kin lah ban siew ïa ka ram kin ym lah. Te na kata ka daw. Te namar ba nga sngew ba ka mih ka jingeh ha kaba dei ba kine ki nongriam. Namar ki don kiba pynsngewthuh bakla baroh. Ki ong ba hana ki ong ba dei ki association kiba khñiot dor ïa ki nongriam. Ki ong ba ka dor jong ka jhur shapoh Guwahati lane shapoh Silchar, shapoh Hailakandi, shapoh Lala Bazar kumta ter ter. Ka dor kaba lah kaba ïa ki nongriam ka shim ha ka dor ba tad. Te hynrei ha kaba dei ba kane ka bynta nga sngewthuh ba kata dei tang ka jingïalam bakla. Namar ba na ka liang jong nga ho ngam dei supplier jong kine ki jhur. Hynrei ha ki snem kiba kham mynshuwa kata mut long nga la dei uwei na ki nongthied jhur kiba pynthied long kaba nga long kum u manager. Te nga sngewthuh ba shisien ba ym bam hi ra ka ïew napoh dkhar kata mut long phim lah ruh ban ym kiew dor ïa ka mar shane. Te na kata ka daw lada une u supplier u riam leh ka dor lada demand bha napoh dkhar, ki demand bha ïa ka dor, ïa ka mar, kata mut long ki lah bha ka dor, une u supplier kata mut long im. Ki nongriam nang im, supplier nang im. Te hynrei lada jia ba ka market ka hiar, kata mut long u supplier u hiar. Te mynta shu buh lada u, shu buh mynta lada jia u ba u kubi mo. Ngan ong ba don ki por kiba shong dor tang 3 tyngka, 4 tyngka shi kilo. Te shu buh mynta ha kum kiti ki por kata mut long kine ki supplier kin ym ïoh noh. Namar lada shu buh mynta lada 3 tyngka shi kilo. Te shu buh mynta ïoh shim tam u nongtih, ïoh tang 5 tyngka, ïoh 2 tyngka. Lada 10 kilo kata mut long dei ar 10 la long 20 tyngka. Te shu buh mynta lada ka demand ka ïew kan poi 10 tyngka shi kilo, kata mut long 5 tyngka ban ïoh, u dang ïoh noh. Te shu buh mynta lada 10 tyngka, 50 la long 50, kata mut long kham ïoh noh. Te kane baroh pat ka jingjia kaba poi haduh u pud, kata mut long don ki briew, kati kane kiba ym dei hi ki nongriap ruh, kiba pynsngewthuh bakla. Te na ka liang jong nga kum u sordar shnong jong Umphyrnai te nga kyrpad hi ba ïa kane ka association, ïa kane ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable and Supplier Association ba kin sngewbha ban bteng noh ïa ka kam khnang ba ki nongriap kin lait na ka jingjynjar. Namar ba ha kum kane ka por kata mut long lada kim ïoh ruh ban, namar phi la tip hi ba khamtam kine ki jhur ki dei mar pyut. Lada la dei mynta ka sngi ban ot, lada phim ot, lada phin ïeh hadien shi taïew kata mut long la siew noh. Te jaka ban ïoh dei, ym ïoh dei. Te dei na kata ka daw kein. Na ka liang u President ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Supplier Association, u Bah Brister Mawthoh, u la ong ba ka jingïadei hapdeng ki nongrep bad ki nongkhaïi kam dei ban kut. La bynrap ruh da kaba ong ba ngim khang ïa ki nongrep la ki mon ban wan ai mar rep sha ki dkhot ka association ne kin leit die sha kiwei. Bad ki nongrep ki long laitluid ha ka mon jong ki ban pynïaid ïew ïa ki mar rep ha ka dor kaba ki sngew im. Na ka liang jong ka association naduh mynnin, mo, hadien ba la shah kynthoh hapoh ka jingïalang hapoh Tynroi, da ka jingsngewsih bad da ka jingsngewkhia, ym bangse ïa ngi ban shim ïa ka rai ha ka general meeting kaba la long mynnin hi ban sangeh noh ban thep jhur. Hooid, na ka liang ka association kam kwah ban pynïatkut ka jingïadei na ka liang ki nongkhaïi bad ki nongrep. Namar ngi tip shai hi ba lada ym don nongkhaïi ym don nongrep, lada ym don nongrep ym don nongkhaïi. Ngi ki nongkhaïi rop bad ki nongrep ki long kum shipara hi. Hynrei ha ka jingshah kynthoh pat, hynrei ka pynbor pat ïa baroh ki member ka jong ngi ba long kano kum ka jingpyrshah ngin sangeh noh ban thep jhur. Namar ai kita kiba lah kata ka dor kin shim ban pynïaid ïew lem ïa kata ka mar rep ka jong ngi. Te hadien kata ngi la shim ïa ka rai mynnin ka sngi ban sangeh khlem buh por. Tang mynnin hi ki nongrep namar ba dei mynnin shi sngi ka dei shi Sunday, kim ïoh ban ud jhur. Mynnin ruh ngi la sangeh noh, kim ïoh ban ud jhur. Mynta ka sngi ruh ngi la sangeh noh ban ud jhur. Hynrei naduh mynnin hi ki sordar shnong, ki rangbah shnong, ki nongrep ki la phone ïa ngi. Na ka liang kiba bun ki rangbah shnong ki la kyrpad ïa ngi ban ym pynsngap ïa kata ka jingshah kynthoh. Namar kam dei ka kamram jong ki ban pynïaid ïew ki mar rep, hynrei ka dei ka association kaba kit khia bad kaba ïatreilang bad u nongrep. Dei hadien kata kaba ngi la pynshai pat sha press media. Lyngba mynnin ka jingïalang ngi ong ban sangeh khlem buh por ban thep jhur. Hynrei mynta ka sngi naduh miet ba shu ïohi ïa katu ka news, na ka liang ki rangbah shnong ki la, mo, ki nongrep bapli ki la leit ud leit nam ïa ki rangbah shnong. Ha ka jingshisha mynne na ka liang kiba bun ki nongrep ki la mut ban wan da ka bus, ban wan shane ban ïakren bad ka association, ym dei ban pynsngap ïa kata, dei ban ïaid kumba ju ïaid. Hynrei na ka liang ki rangbah shnong ruh ki pynsngew ïa kata. Mo, naduh mynne ki rangbah shnong ki wan mynne shane ban kynduh ïa ka association, ka long ba bun ki nongrep ki la ïa ud. Hynrei na ka liang sordar shnong ong ym kwah ban pynbun ïa ki nongrep. Na ka liang ki rangbah shnong ki la shim khia hi ban wan ïakren. Bad don na ka liang ki rangbah shnong kiba bun, hynrei kiba la poi shane ka jingïalang namar ki la poi sordar Thynroit bad sordar Maloli, naduh sordar Umphyrnai ruh la kyrpad ïa ka association ban ym pynsngap, ban ïaid ban shakhmat bad ban shim ïa ka mar jong ki nongrep kumba ju shim man la ka sngi.